Para riba iet, nga pedang sobhai pi syakaman kibat. Hagan ka kenti ka Paris Olympics ka kringnya ka perthai berok kawai. Ka Olympics ka plelat ikinong elak kai jungi banyo kabu ban kentiau ya ka lama lairong hakmat ka perthai. Bat banyo AA ka bakraw naga benta kari. Mapiru pide ban kentiau ya ka jings ngos kem kinong elak kai jungi. Ai mensiam ya ka India. Parlok ba iet, na lor ka Olympics haka kamel akai. La katu ka nesngi menta kaladan ka Olympics haka mathematics ru, ka International Mathematics Olympiad. Hagani ka Olympiad ki kena apulian India kilale abha. Ka kenhuan jengi kilayo jengjab da ka bakhor sautali kita kemaksiar bat kawai kita kemarupa. Haka International Mathematics Olympiad ki nong yashim benta badang samla na kumba shispa tali giri ki yakun. Bat ka kenhuan jengi kala job da ka bapoy haka thop jong ki santali ki bawan syakhamat. Ki kerteng jong ki balawan ra jing sngo sarong ya kari kilong, Aditya Venkat Ganesh na Pune, Siddharth Chopra na Pune, Arjun Gupta na Delhi, Kanaf Talwar na Greater Noida, Rushil Mathur na Mumbai, bat Anando Bhaduri na Guwahati. Parlok ba iet, menta kesngi haka man kibat, ngalakot ngobhai kini ginong job ki badang samla. Ngalayo banya keren bat ki lengba ka phone. Ngalas dang da kabai kublay ye kini ki parlok. Ngala pediang sobhai ye ki syaka man kibat. Ngala keli kumno kilong. Kila jubab baki biang lot baro. Ngalaong ye ki balengba ka man kibat. Ki brio kari ki kwa bha bantep syapang ki jingsyam jongki. Ngala keli shwa ya u Aditya bat Siddharth. Ngalaong babara arngut ki don hapune. Kumta ngala sedang shwa naki. Ngala pha baki netho ya ke ke baki mat haka Olympiad. U Aditya uliya thuo ba ulo jusngo tenat ya ka mathematics nadup udang red. Ulong baga jingsngo tenat jeng u ya ka mathematics kawan na unong hikai jeng u Om Prakash. U boleh hikai ya ka mathematics haka kelas 6. Une unong hikai ulay arap yu Aditya banang sngo tenat syuk ya ka. Badula a ya kalat ba unyo jeng hikai. Ngalakelipat yu parlok jeng u Siddharth ayu udan manong. U Siddharth ulay thuo ba uday na Pune. Udang syudep eka kelas 12. Kanega digasian baar bu ya shimbenta haka International Mathematics Olympiad. Ula jusngo tenat eka mathematics nado udang red bha. U Om Prakash ulay hikai yu bat yu Aditya haka por baki syong haka kelas 6. Bat kajing betin lenti uno hikai kelayarap bha. Menta udang let sya CMI College ban pulih yaga mathematics bat ke computer science. Laitu hanga bau Arjun udan menta ha Gandhinagar. Badu Kanaf udai na Greater Noida. Ngaloong yu Arjun badu Kanaf banyathu ya kano kamat bayadai bat kejing penkre ne kano kejing syam ke bekerpang. Ngaloong baginong sngap kin snow tenat banyo snow. U Arjun ulai kublay da kebaong Jai Hind. Ngar ngaloong Jai Hind ya u Arjun. U Arjun uliatho bausa ha Delhi. Bat ka kemia jeng u ka Asha Gupta kadai ka professor jeng ka physics ha ka skul ba Delhi University. Kadba ukpa jeng u Amit Gupta udah chartered accountant. Uloong bu snow yo buram bha banyo ekran bat u menteri rang ba do kari. Ningkong uloong bu kwa ban ai buram naga benta ka jingjob yala ki kime ki kpa. Unget bahaba unu dekot kalong yeng upen kre ke jingya kop kum gane. Kamde ke jingya kun tang jong utau dekot marway. Nre ke jingya kun jong kalong yeng barok kaway. Uliatho bagi yo opor kum basau kenta shiteng naga benta laiteli ke jingkeli haga paper jongki. Tu kumta ki yo opor kum basikenta shiteng naga benta kaway ke jingkeli. Kane ke yarap ban sngo katno ki yo opor ban jubab ya kaway ke jingkeli. Kumta ki hap ban trish tom hayeng. Ki pelut por da ki kenta ban wat jubab, teng barok shisngi, lania lai sngi, tang na kebenta kawai ke jingkeli ban lap ya ke jubab. Na kebenta kane ki hap ban pet ke jingkeli baladon lupa he internet, bat ki persyang ban wat jubab ke jingkeli jong ki snam balalet. Suki da ke jing trish tom, kinang sngo eki bat ke bakong santam, ke jingla ban jubab, bat wengi ke jing ka kham bha sho. Kabayarap pat iki om tang haga mathematics.
hendrai hamman lagi benta jong kejing im. Ngalong yu kanaf banya tho ya kejing syam bakerpang ne kanu ke benta bakongsan ha kejing pen krea kaban ai mensiam ya ki nong sngap ke badang samla. U kanaf talwar ule tho bausa ha Greater Noida ha gejala Uttar Pradesh. Udang pulia ha ka kelas 11. Ka mathematics ka de subject bo sngo tanat bad ula iet ka mathematics nado budang kena. Ukpa jung uju ai gejing ile akai puzzle ha ka por budang red bad kane kala kenteu gejing sngo tanat jung ya kane ka subject. Ula sedang ban pen kre na ka benta ka Olympiad nado budang syong kelas 7. Kabashi para bad kala long ka bakershan bha ha gejing ya lenti jung bad ki kime ki pa jung ki ju ai men siem bet barobor. Ya ke Olympiad la penlong da ka HBCSE bat ka don san benta. Ha ka snem balalej ula jan job sakendiat nre syem layo orung ha ka kenhuan bat kala penduk mensiem ha yu. Ha ka ta ka por ki kime ki pa jung ki hikai yu badai ban job lane bani jing hikai. Ka jing ya lenti ka dai ka bakam kong san tang ka jing job ulong. Te kum tau ko aban ong iet ya ka bapile bat le ya ka bapi iet. Kajingya lenti ka kham kong san bane ka jing job. Bala dengi iet ya ka subject bat le kemen ha kajingya lenti ka jing job kan sabut. Ngalaong yu kanaf bau I kumbau sngo tanat bahai ka mathematics bat ha ka ju ka por ukren kumbau iet bha ya ka literature. Ukanaf talwar ule thu ru bau ju ya shim benta ha kajingya terko bat kajingya kop de ka basukren ha ka por bau dang khamret. Ngalaong saya Anando, ba udan mentah Guwahati, padu parlok jong Urushil, udan ha Mumbai. Ngalaong bangadan ni kejingkeli na kebenta jongki baro arngut. Ngalaong ba kumba ki jiatip, ngajukran bahasa pangki mat beadai bat ki eksamen. Bat nalor kata, ngajukran ru bat ki kena skol hagi program baper. Bon na ki kena skol ki tiang bah ya ka mathematics, bat ki kyo tang basyu asngawi ka kerteng jongka. Ngalakli kumno la banelong parlok bat ka mathematics. Urushil mathur ulong ba ka por bagidang red. Bat yo jinghikai syapang ka jingken lang ha kasian ka banengkong Ulong balahikai syapang ka bara syakmat ne ka ba carry forward. Hendrei syam labatai balai kata kaja. Ha keju kurkom ulong bahaba pule ya ka compound interest. Kim jukeli jingkeli nangno ke formula kawan. Ulong bonget baka mathematics kadika rukom perkat bat ke bawengi kijing Namar kata lada ai sekawe kijing keli ha ka mathematics kumbakeli balai bangile lane balai bakaja. Kala ban kentiu kijing sngo tenat ya ka subject. Ulong bahaba sngo tho kaju penting yangi. Syosyo hababun kishim baka mathematics kadai kabahab ban perkat. Karukom perkat kadai kebakongsan. Kajengla ban perkat akarukom baper, kasya eki ban perkat syabar na kebajulong. Bat kene kaya rab ha ka Olympiad. Ulong baka mathematics Olympiad kalong kebakongsan ban kentiu ya ka jingsngo tenat ya ka mathematics. Ngalakeli Anando laudan ban ong. Anando Baduri uliatho budai na Guwahati. Udang supendep ya ka kelas 12. Ujuyeshim benta ha ki Olympiad ha ka than jong ha ka por busyong kelas 6 bat kelas 7. Uliatho ba ka jingsngo tanat jong kelas dang nangta. Ulong ba kania menta kadai ka International Mathematics Olympiad ka baar jong Broar ki jingsyam jong ha gini ka Olympiad kilong ki bakraw. Ulong ba menjor ya ka balaong da Urushil. Ulong bakito ki batiang ya ka mathematics ki dankam shibun ka jingyasya. Ka mathematics kadai ka bala juhikai ka rukam bala ay ka formula. Hab ban kan maulendat bat sa penankam manwat ik jubab. Hendrai day ban pet tang sya ka jingsngo tho ka formula. Ulong badai banele ban jubab ik jingkeli. Ulekeli bala daklet ka formula ha ka eksamen onle akumno. Kum tau ulong badai ban sngo tho ya ka formula. Kum balaong Urushil. Bat nang ta day bandon ka jingyaisya. Ulong bala da sngo tho ka formula dan kam manjubab ya shispa tali ki jingkeli.
tang kendiat kilabiang. Ulaong ba omdan kam bantiang ya ka mathematics. Ngalaong yau Aditya badu Siddharth bahabaki keren kam haswa ka jingya keren kam dasai. Ngalaong bahadien balayo asngau niki para kena makiru kidan ai banong. Ngalaong bakinya tho ya ki jing syam jongki. Usidharth ule tho ba ulayo lat banya keren bat ki kena niki ri baper. Bat bani i ya ki lariti baper. Bat ulong bakania kala penerus pa abha ya ki jing syam jong u. Kalong ru ke bakrau banyo ya kendo bat ki wei ki kena. Bat banya kendo ki reu syampang mathematics ki bapau. Ngala kelipat yu Aditya. U Aditya ulong bakalong ke jing syam ke bakrau. Uli tho balapen i haki ya ke Bath City rengkat bat ki jaka ke internet ki park balaya lamru ya ki syaka skol ba Oxford University. Kala long shisha ke jing syam ke bapela ulong syo. Ngalaong bangas ngau tenat shibuan banyo ya keren bat ki baro. Ngala ai ku blay ya ki naman ngatip ba ka bayasyam benta hakum kini ki rensan kadan kam ya shibuan ka jing pendet jing mud bat ka jing IT. Bat teng ki bahayang kila aban lap ka jing sngo that da ka ba ken chiken ya ki jing ken. Ngalaong bana ka liang jonga nga ai ku blay ya ki baro. Ngalaong ru ba kila long ka jing sngo sarong ya kari bat kilawan ra anam yangi. Haka bakut kilaong Jehin. Ngaru ngalaong Jehin. Ngalaong bakalong ka jing sngo tenat banyo ya keren bat ki bat ngalai kublay bakili syem benta hakaman kibat. Nga sngo skem bahadien balas ngap ikini ki pro jabiang haka mathematics. Ki wei ki kena asam laru kinyo mensim ban sngo tenat ya ka mathematics. Para riba yet hakaman kibat. Mentang akwa banyasa meka wei kamat ban penlong ya bero kinong India ban rael ka kli da ka jing sngo sarong. Henry haswa banganya sa mekata ngakwa ban keli ka wei ka jing keli. Hatu pila jiyo sngo syapang ka carai diu maidam lara pempat jiyo sngo pensa nang yo sngo man kapor nang ne syakamat. Bat pensa kwa banyatho ya ki weiru. Ka carai diu maidam ha asam kadai ka bala kentop ha katop jang ka UNESCO World Heritage Site. Kane kandai ka jaka ka ba saupulai ke India ha kane katop. Bat ka ban ningkong nakathan stay lam ingi. Paralok pila ban perkat ka carai diu maidam kadai ke bat ka ka bekerpang syapang jongka. Carai diu kamut kanong ba pernai halor kilom. Kadai kanong ba banengkong jong kahima ahom. Kibriau kahima ahom ki jubu ya ki met yap bat ki jing don jing em bakordor jong ki longshua jong ki hagini ki maidam. Ka maidam kadai ka kenjalum balatap de ka kendo. Bat don kawai na ar kamra hapo. Kini ki maidam ki long kadak jong ka jing buram ki siem ki balayap bat ki reu pau khmat kahima ahom. Kani kerukom bapela ban buram ki longshua ka peni ke jing buram bakrau bat kerukom baladon nadu hendai. Ya ki jingle anyam le rukom laju penlong hakane kejaka. Paralok pinsngau kendit syusyu sai ki wei ki benta jong kahima ahom. Nadu ke spak senem bakat lai kane kahima kalane hadu ki benta basdang jong ke spak senem bakat kendai. Ban pene kahima katne slem kadai ke jingjop ke bakrau. Le se kinong rim bat jinget kahima ahom kilalong ki baklan hadu bakane hadu katne. Ngaken mau bahaka kendai terik uleber menta kesnem. Ngalayo lat ban plie ya u statu bejrong tam jong rewele atma bakrau ki ahom u lachet borpukan. Kabade kadak jong kajing shlur. Hagane kajing plie ngalayi baki ahom ki ju le bahai ki jing le anyam. Kalalong ka kabu bakrau yang ban ken mau buram ya ki longshwa ki ahom haka lachet maidam. Menta bala itu ya ka carai diu maidam kum kejaka saanam ne ka World Heritage Site. Kan sa kring syuk ya kinong jung okai perthai. Da penti kena bapin let chikane kejaka haba pimut bandit kai. Paralog kari kala panyat chaprang da gabas ngau sarong yala ka lariti. Ha India bon bha kum kini kijing persyang. Kawai kijing persyang kadai ke project Pari.
mentau wat ngokul mar de kekerteng pari. Kam dan jengedai ai bat ki ai bakenja beneng. Henrei kadai ka bapen kala benengnya ke perthai. Pari ka yang naga Public Art of India. Ka project pari kalalong kerensan bakongsan ke Rio dan Sap haga but thau ne ka art ban penpau nam yaki kam jongki. Lesi peli ki jingdro ba itenat hagi rot surok ki kenro bat kelentiyat badan cetrai ke surok. Kini ki kam kidai ki belalek di ki Rio dan Sap haga but thau ki badan jingedai bat kapari. Kani om tang baka pen itenat syuk iki jaka pat ba. Nrai kaya rap ru ban penpau nam ya kalariti jongi. Kum kenuksa ka Bharat Mandapam Hadeli. Penla ban ki kam but thau ba itenat na kelengkari hangto. Hadeli penla ru ban syam iki jingdro ka ba itenat hagi lentiyat banatrai bat hagi flyover. Nga kentu Rio dan Sap ban le ai syuk halor kani. Kan ai ke jing sarong haki tenrai jongi. Para riba iet. Hakaman kibat, tungine keren menta syapang girong. Girong ke bela penrus pa, ye jing im jong komba arspa san pongut ki kentai haga distrik Rohtak haga jela Haryana. Kini ki kentai ki don jingedai bat ka karkhana than jingthan da ki korkti. Ki baju kamai na ki dukan ki baret bat ki kam ki baret. Henrai ke jing terang ban ya caprang kajudan haki. Kumta kilarai ban yasno akti bat ka unnati self-help group. Haka bakili o jing hikai ban bo iki dor bat ban airong ya ki jan. Menta kini ki kentai kila pensap riang ya ki rong haki jan bat ki kamai shibon bha. Ki jan tap jing tia, ki sari, ki dupata jongki, ki de ki bajur bha ke jing dawa haki yo. Paralog kumbalong ki kentai harotak. Sahaki wei ki benta jong ka riru lanang penpau nam ya ka kam thanjan. Lagalong ki Sambalpuri Sari ka Odisha, Maheshwari Sari ka Madhya Pradesh, ki Paithani ka Maharashtra, ki hand block print ka Vidarbha, ki Bhutiko shawl bat ki jan Saiwul ka Himachal, lane ki Kani shawl ka Jammu bat Kashmir. Ka kam kinong thanjan ka pau hakalengkari. Lesi pitip bahaka nyau terik unailar ngin sarakhe ya ka National Handloom Day. Karukom bagi mar basu than hi kalapoi ki breu bat ki breu ruk sngo tenat bahaya ki kalong ka bapen i ya ka jingjob. Bon ki company jeng rio shimet menta ki kentiu ki mar basu than hi da ki korkti bat ka di karukom bagi apong bha kabala kentiu lang ba ka AI. Kikam startup kum ka Kosha AI, Handloom India, Dijang, Novatax, bat Brahmaputra Fables, ki Treshitam ban penpaunam ya kini kimar. Ngasko tenat bani i babon ki brio ki penpaunam ki mar basnahi hakithan jongki. Pidai ban upload ya kum kini kimar haka social media lengba ka hashtag #MyProductMyPride. Ijing persang barit jongpi ila ban penkala ya ki jing im jong ki babon ki brio. Paralog ngakwa ban keren ru syapang ka khadi. Bon na pi ki bampat jupenan kam ya ki jan khadi menchwa. Mentapat pi pong ya ki da ki jing sngo sarong. Ngasngo tenat ban ya thu epi ba ki jing trei ki karkhana khadi kala tam ki jing yo ya ka iwei point san laklor tengka ha kesien ke benengkong e. Shumut dur iwei poinsan lak kelur tengka. Hatu pitem neam katno ke jingde ki mar khadi kalakio da sauspa na kesispa. Kani ke jingkio ha ke jingde ki mar khadi bat ki mar basu thanhi da ki korkti kala aikam ya ki babon. Namar bagi babon ki badan benta ha ke karkhana ki di ki kenthai dei makiru ki bayo nong shibon. Ngakentu sasisien balada pidan bonjat ki jan bat pempat juthiet ikijan khadi sedang mentakasnem unailar ulak jan poi ude ubnai ke jinglat luoj ubnai ke jingyaki kano pat kapor ke bakhambha banye kane banthiet ki mar khadi para riba iet hakaman ki bat ngaje keren bha syapang
kajing no drugs. Man kalong yang ka kuslay, yo bagi kon ki ngop hau drugs. Bani Arab ya kum kini ki beriau, ka sorkar kala play ka senta bekerpang balatep kum ka manas. Kanegde ke sinjam ka bakongsan, bani kun persya ya drugs. Dangshan, ya manas helpline bat eka portal la play. Ka sorkar kala bo yu number bamdan kam siu, yu wei kendai lai. Daga ba phone hau ne number, mano kila ban yo ek jing ai jing mut badan kam ne ke jing tip be day bat ke jing yarap ban light no drugs lada don badan jing tip be day bu drugs kila ban ya sam bat ka narcotics control bureau daga ba phone hau ne number ya ki jing tip ba ai ha ka manas on that nga kentu ya baro ke be don benta ban penlong ya ke India ka balat no drugs ki seng bat ki riu shimet ban shim jing mentoy nau manas helpline. Para riba iet, la syai kesengi kedai ke tiger de, ya ke baan rakhir hakeleng ke perthai. Ha India, ki kla kilong ke benta bakongsan jong ka lariti jongi. Ngila he la san ha ke bayu asngau, ya ki kana syapang ki kla. Ha ki shnong hajan ki klau barok ki tip kumno ki imsuk bha bat ki kla. Ha ke rijongi dan bon ki shnong, Hagaba 4 judan ke jingit tengko hapadang ki beriau bat ki kla. Henrei habadan ke jingit tengko la syemi kilat ban sumar penne ya ki kla. Kawai ni ke jing persang kedai ka Axe Free Panchayat. Ka jing yalap Axe Free Panchayat campaign kabala sedang haran tambor hagajala Rajasthan. Kalong ka basngo tenat. Ki traish nong kilokular halade ban omra sde syaki klau. Bat ban pom diang. Kane karai kalalam, syaka jenglong jengman baki klau hakane kathan kila jerngam biang. Bat kane kayarap iki kla banyo jakasa kabakambha. Paralog, ka Tadoba Andhari Tiger Reserve ha Maharashtra. Kade ka waini ki jakasa kabahe yaki kla. Kibriyo hangto kamtam ki kenhun benriyo gond bat man. Kila treishitom ban penyo kila jengok kai perthai bam penjot ya kamariang. Kila penduna ya ke jingshania haki klau ban penbon ki kla hakathan. Pin snow pela ya ke jing persang jongka kenhun benriau Chenchu basa haki Nalamalai Hills ha Andhra Pradesh. Kila lum jingtip babnya halor ka jingyat ki merat klau. Bat kila lum jingtip ikilentiyat ki kla. Bat kila kami bha yodon ki kambean hakathan. Hagajuk kurukam, kabak mitra karyakram, neka Tiger Friends program ha Pilibhit Uttar Pradesh kalanang paunam. Ki breu kathan ki yo jinghikai kum kita ki bak mitra neki parlok ki kla hapo kena ke program. Ban pentikena ban omdon ka jinge tengko hapreng ki kla bat ki breu. Kini ki jing persang ki don ru hakeleng ki benta jongkari. Ngaliatho tang ya ki katto katne hangne. Ngasno tenat pat baka jinge syem bentalang ki pat ba ka penmentoy ha ka jing penne ya ki kla. Ka jing sngongo ya kum kini ki jing persang. Bat ka jing don ki kla ha India kala nang kiyo man la kesnem. Pin sngo kumen bat sngo sorong bantip baka India ka day ka yeng jong hinyo pau na kasispa ki kla ki badan ha ka perthai. Superkat hinyo pau na kasispa. Nakani kadaw ngidon bon ki Tiger Sanctuary hakelengkari. Paralog, kadba ka jingdon ki kla kalanang kiyo. Kari jongi kesakhi, ya ka jingnang yar ki jaka klaw. Bat kani kadai na ka jinge trailang kishnong kitaw. Haga man ki bat balalet, ngala keren syapang ka ek per ma kanam. Lani uwe udiang na gebenta imei. Ngasno kumen bani i bagi beriau hakeleng ki benta jongkari. Ki yesyem benta hakani ke jingyalap. Dangshan, kawai ke jingyalang kalalong he indoor, ka babananam na ke benta ke jingkut jongka. Haga program ek per ma kanam, ya kumba arlak teli ki tenrai diang latung haka shisngi. Ngapen shlur yepi, banya senokti hakani ke jing persang bantung diang, haka kerteng imei jongpi. Batsapa ekidor selfie haka social media. Dakabe shimbenta hagani ke jingyalap, pen mat ke jingkemen, ban yo le ke bekerpang na ke benta imei,
bat nagbenta kamariang. Para riba iye, kakat santarek unailar kalajan, bat rengkat bat kaniga tarik, kadon sakaway. Kata gadai, kajingelap hargar tirangga campaign. Hakisnem badang syen, ya kajingshit rehem ya ka hargar tirangga campaign, la saki hakkel lengkari. Laudai ubadok ne beruspa, basa akayeng berit ne bahe, barok kimat eka jingsngau sarong, habala kawe ya ka lama lairong. Kadon ru ke jingsngau tenat bah, ban shandur selfie, bat ka lama lairong, bat ban bo haka social media. Pila bani i, bahabala bo ya ka lama lairong, haman laki yeng, haka no kono kesnong. Kapoi shiki weiru ki yeng. Haka ni garukam, kajingelap hargar tirangga campaign kala kalalong kajingle kemen ban rakhe ya kajingkrau kala malairong. Bon ki eki batamai kilami ban bo ekalama lairong hayeng ha office ne haki kali kat baka khat santerek unailar kala nangjan. Don ki breo ki basa mi kilama lairong syaki paralok bat ki para marjan. Kane kajingshit rehem bat kajing kemen syapang kalama lairong kapenya sok lang yangi. Para riba iet, kumbalong manla kesnem. Mentaka kentiru, ngapen seluruh pi ban upload ikidur selfie basyon bat kalama lairong, haka hargartirangga.com. Syok, ngakwa ban penken mau seka wei ke benta bakongsan. Man kesnem, haswa kakatsan terik unailar, piju pa abon ki jing ai jing mut changa. Da pentikena ban pa abyang mentaka kesnem ru. Pila ban pa haka MyGov neka namo app. Ngayele ban syem kat bala ikini kijing ai jing mut haka jingkran jonga haka kat santerik unailar. Para riba iet, kalalong kejing sngau tenat ban yok yakran bat pi haka neka benta jong man kibat. Ngin sia syambiang haka weipat ke benta rengkat bat kijing job batamai, bat kijing persyang batamai jong kejing idon benta lang kipat ba. Yai pa ikijing ai jing mut jong pi naga benta ka man kibat. Bon kijing le kemen kilajan. Bat nga ai kublai pi naga benta kini kijing le kemen. Le kemen ikini bat la ki bahayeng, bat yai don ya ka bor ban le ai ka batamai ban pen im ya la kari. Kublai shibun.